Katno nga dap da ka jingkmen kaba khraw ba sa shisien pat nga lah ban ai biang ïa kane ka ktien ka jong U Blei sha phi. Bad nga da khmih lynti ba kane kaba ngan hikai biang ïa phi ha kane ka sngi ka long ka jingmyntoi kaba khraw. Ba kaei kaba ngan sa kren ïa phi ha kane ka por, ka dei kaba nga kwah ba ngan ong ïa phi shi kyntien shuwa ïa kaba ngan ai kane ka jingkren ïa phi. Kane kaba nga kren ïa phi ha kane ka sngi ka dei ka jingkren kaba nga ju shem jingkyrkhu palat ïa ka jingim la jong. Ka dei ka jinghikai kaba nga la ïoh jinghikai shibun ha ka jingïadei bad ka jingïaid lynti bad une U Blei. Bad lah ban ong noh ha kiwei ki kyntien, nga sngewnguh palat ïa U Blei haba nga tip ïa ka jinglong jong u ha kane ka liang. Bad lehse lah ban ong don shibun kiba khlem lah ban ïeng, don shibun kiba khlem lah ban shakri ïa U Trai, don shibun kiba ïaid da dien bad kiba ran da dien haba ki ïakynduh ïa ki jingeh kiba bun ha ka jingim, kiba khlem lah ban ïeng. Ka daw kaba kongsan eh ka dei namar ki khlem sngewthuh bha ïa U Blei uba ki shakri. Phi, ka jingtip bha ïa U Blei, ka jingsngewthuh bha ïa U Blei. Phin pule ha ka Baibl, ka kitab Daniel ka ong, kita ki briew kiba ithuh ïa U Blei jong ki, ki long kiba khlaiñ bad kiba nang jop. Kata ka dei kaba nga sngewtynnat ba ngan ong ïa phi. Ka jingjop, ka jinglah, ka jingïaid shakhmat ha ka jingshakri kam shong eh ha ka jingnang jong ngi, kam shong eh ha ka jinglah ka jong briew, kam shong eh ha ka jingsngewthuh. Hynrei ka jingshakri Blei kaba shisha ka dei katba ngi nang ithuh ïa U Blei, ngi nang sngewthuh ïa U Blei, katba ngi nang lah ïa kaba ngin ïaid shakhmat ban shakri ïa U Trai. Nga shait sngewtynnat ïa kane ka kitab Daniel lynnong kaba 11, ha kaba ka Baibl ka ong, ka dkhot kaba 32, kat kiba leh sniew pyrshah ïa kata ka jutang un pynkylla da ka jingshukor. Nga sngewtynnat ïa kane ka ktien ba ong, hynrei kita ki briew kiba ithuh ïa U Blei jong ki, kin long kiba khlaiñ bad kiba nang jop. Ma ka ktien English ka ong, ki briew kiba ithuh ïa U Blei jong ki, u ong, they will do exploit. Kaba mut kin nang lah ïa kaban nang jop nang jop, kin nang lah ban leh ïa kiei kiei kiba kin nang jop na ka bynta ka hima ka jong U Trai, ngan ong kumta. Na kata ka daw phi ïohi haba u Daniel u kren ïa kane, haba kane ka ktien ka jong U Blei ka kren, kitab Daniel, ki don ha ka ri Babilon, ki im ha ka jaka kaba eh. Shadrak, Meshak bad Abednego bad ryngkat bad u Daniel ki don ha ka jaka kaba eh. Hynrei namar ba ki ithuh ïa U Blei, namar ba ki sngewthuh ïa U Blei, bad U Blei u sngewthuh ïa ka jingim jong ki, na kata ka daw kine ki briew ki lah ban ïaid shakhmat bad ki jop hapdeng ki jong ki jingeh kiba ngi ngin ym lah ban ïeng. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kaei kaba nga kwah ngan hikai ïa phi ha kane ka sngi ka dei kaba nga sngewtynnat palat ban ong biang sa shisien, ba ngan pyni ïa kane ka jinglong ka jong U Blei. Ba U Blei u don kawei ka jinglong, ba kata ka jinglong kaba U Blei u don ka dei ba U Blei u sngewthuh ïa nga bad ïa phi. Kata ka dei kaba nga kmen palat bad nga sngewnguh palat haba nga ïoh ban shakri ïa U Blei. Phi, teng teng nga lap ïa ki briew ba ki khlem sngewthuh ïa kane, ba U Blei uba ki shakri, une U Blei uba ngi ïa mane, une U Blei uba ngi pdiang, une U Blei uba thaw ïa ka bneng khyndew, uba thaw ïa nga bad ïa phi. Ngi klet ba une U Blei u dei U Blei uba sngewthuh lut ïa ka jingim ka jong ngi. Bad ynda haba ngi shakri ïa U Blei, teng teng haba ki briew kim sngewthuh ïa ngi, ngi long down, ngi duh jingkyrmen, ngi hiar ngi thut noh, ngim lah satia ngin ïaid shakhmat. Balei? Namar ba ki briew kim sngewthuh ïa ngi, teng teng ki nongïalam jong ngi kim sngewthuh. Teng teng kita kiba halor ïa ngi, kiba ngi khmih sha ngi, ngi peit ïa ki, kim sngewthuh lut ïa ngi, bad teng teng ngi thut noh, ba ngim treh ngin ïaid shakhmat. Balei phim ïohi mynta ka sngi ba haba phi shakri ïa U Blei, ym don briew ba lah ban sngewthuh ïa phi kumba sngewthuh U Blei. Ym don mano mano ba lah ban sngewthuh ïa phi ha ka jingeh kumba U Blei u sngewthuh ïa phi. Na kata ka daw haba U Blei u khot ïa ngi, u tip lut ïa ngi. U tip ïa ka jinglah jong ngi, u tip ïa ka jingbymlah jong ngi. U sngewthuh ïa kiei kiei baroh. Teng teng ngi bakla palat haba ngi duwai dei ha kane ka liang. Ba teng teng ngi bun ktien ngi batai ïa U Blei. Haduh teng teng ngi kren ïa U Blei ha ka jingduwai haduh ba wat kiba sngap ruh ki la sngewthait lang namar ba phi batai ïa U Blei naduh khlieh haduh kjat bad nangta da phi batai ïa U Blei ha ka jingim lajong. Bad phi kren phi batai lut ïa ka ïing ka sem nangta phi bun ktien ïa ka bneng ïa ka khyndew. Namar balei teng teng ngi bakla ha kane ka jingduwai. Namar ba ngim tip ba U Blei u sngewthuh lut. Teng teng ngi leit ïathuh ha U Blei. Sngew kumba U Blei um tip lut. Bad nga kwah ngan ong ïa phi haba phi ïathuh ha khmat jong U Blei, phi duwai ha khmat jong U Blei. Phi dei phin ïohi lypa ba kaei kaba phin sa duwai U Blei u tip lut. U Blei u sngewthuh lut. Kaei kaba phi ïashem U Blei u sngewthuh. Kaei kaba phi mad ha ka jingim U Blei u sngewthuh. Ïa ka jinglong jong phi U Blei u tip lut. Bad dei na kata ka daw ngan pule ïa phi khyndiat na kane ka Baibl. Khnang ba kan pynshai ïa phi ïa kane ka nongrim kaba ngan sa kren shakhmat mynta ka sngi, kaba ngan ai phi kane ka jinghikai. Bad lehse lada nga pule ïa kane baroh phi tip, lehse don hapdeng jong phi kham bun phi tip ïa kane. Ngin ïa pule na ka kitab Salm ka lynnong kaba 139, ngan ym pule lut. Ngan pule tang kumba hynriew tylli ki dkhot, kata dei naduh dkhot kaba nyngkong. Peit u David haba u rwai ïa kane ka Salm, ka dei ka Salm kaba khraw palat. Kaba pyni ka jinglong ka jong U Blei, kaba pyni ka jingkhraw jong U Blei. Ba U Blei u dei uba halor baroh, u dei uba don bor baroh, uba tip lut, uba sngewthuh lut. Bad ba phi pule nangne, u ong kumne u David ha ka Salm ba 139 naduh dkhot ba nyngkong u ong: A Trai, me la ïit bad me ithuh ïa nga. Da pule bha ïa kane ka Salm. Me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me ïit bniah ïa ka lynti jong nga bad ïa ka jaka thiah jong nga. Me ithuh ïa ki lynti jong nga baroh. Naba ym don ka ktien ha u thylliej jong nga. Hynrei ha khmih ko Trai me tip ïa ka baroh phar. Me ker ïa nga na shadien bad shakhmat, me buh ïa la ki kti halor jong nga. Kat kane ka jingtip kaba phylla eh ïa nga ka long kaba jrong, ngam lah kot ïa ka. Balei u David u duwai ïa kane? Namar u sngewthuh ba haba U Blei u khot ïa ka jingim jong u naduh ba u dang khynnah, u sngewthuh ba U Blei u tip lut bad u sngewthuh lut ïa ka jingïaid lynti ka jong u. Na kata ka daw ha kane ka Salm kaba 139 nga ngeit ba u David haba u kren ïa kane ka Salm, nga nud ban ong u David u la don ha ka jaka kaba la kham rangbah kham noh ka rta. Bad u la kham ïaid lynti bad u la sngewthuh ïa une U Blei katto katne. Bad ynda haba u ïaid bad U Blei, u sngewthuh ïa U Blei ba U Blei u tip lut ïa ka jingim jong u. Na kata ka daw u ong, me, A Trai, me ïit ïa nga bad me ithuh ïa nga. Me tip ïa kaba shong jong nga bad ïa kaba ïeng jong nga. Me sngewthuh ïa ka jingmut jong nga na jngai. Me tip ïa ka lynti jong nga, ïa ka jaka thiah jong nga. Nangta u ong, ngam lah ngan batai ïa me Trai. U ong, ym don ktien ha u thylliej jong nga, ka mut ngam lah ngan express lut, ngam lah ngan batai lut Trai. Namar me tip lut ïa ka jingim ka jong nga. Na kata ka daw phi ïohi kumno u David u long, ha kano ka rukom u ïaid bad U Blei. Balei U Blei u sngewbha ïa u? Namar ba u David u tip lut ïa ka jinglong ka jong U Blei. Ha kawei ka liang ngan ong kumne, u tip ba U Blei u tip lut ïa ka jingim ka jong u. U tip ba une U Blei u dei uba sngewthuh lut. Nga sngewtynnat ba ngan kren ïa phi ïa kane ka por ba ngan ai kane ka ktien kaba ngan ai jinghikai ïa phi na kane ka ktien ka jong U Blei, kaba ngan buh kumne ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Hooid, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, U Blei uba sngewthuh ïa ngi. Kata kane ka jinghikai. Phi, U Blei u sngewthuh ïa ngi. Kaei kaba nga mut ban ong ïa phi ha kane ka por, haba ngi shakri ïa une U Blei, ngi dei ban tip ba une U Blei ym dei tang ba u shu tip ïa ngi, hynrei u sngewthuh ïa ngi. Kata ka dei kaba nga kwah ba phin da shai bha ba nga kren. Ai U Blei ha kane ka sngi un ïohi ïa phi ba lyngba kane ka jinghikai kan ym pynshitom shuh ïa ka jingmut jong phi. Kan ym pynkulmar shuh ïa phi haba phi ïakynduh jingeh. Kan ym pynwit ïa phi ynda haba phi ïaid, haba u Soitan lane ki bor jingdum ki ïaleh ïa phi. Ba phin dup sngewshngaiñ ïa kane ka sngi. Ba phin tip ba haba phi ïeng ha khmat jong U Blei, haba phi shakri U Blei, phi ïakynduh jingeh, phi ïakynduh kaei kaei ka jingim. Tang kawei nga kwah ba phin tip ba une U Blei ym dei tang ba u tip, une U Blei u sngewthuh ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Nga ainguh ïa U Blei ba u David u ong ha ka Salm kaba 103. Lehse ngan ym da pule jrong, baroh phi ïa tip ïa kane. Ha ka Salm kaba 103, ha ka dkhot kaba 14, hadien ba u la kren ïa ka jingtip ka jong U Blei, u ong ha ka dkhot kaba 14, naba u tip ïa ka jinglong jong ngi, u kynmaw ïa ngi ba ngi long tang ka khyndew. Dei hangne nga kwah ngan pyni ïa phi katto katne ba U Blei haba u jied ïa phi, u khot ïa phi, u tip lut ïa ka jingim jong phi, u sngewthuh lut ïa ka jingim jong phi. Teng teng ngi batai ïa U Blei. Teng teng ngi pretend ha khmat jong U Blei, ngi wan ban leh mynleh ha khmat jong U Blei. Wat leh sngew ei ba nga ong ïa kata. Wat ju leh mynleh ha khmat jong U Blei, namar U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi. Phi tip ne em, ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u tip lut ïa phi la phi beit ne phi kynriang. U tip lut ïa nga bad ïa phi la ngi sarong ne ngi sngewrit. Dei teng teng don ki briew ba ong, phi ba sarong. Phi tip ïa lade phi sarong ne phim sarong. Lehse ki briew ki peit tang na ka rukom kren jong phi, ki peit tang na ka rukom leh jong phi, ki ong phi sarong. Hynrei kim tip ïa ka dohnud jong phi. Nga kwah ngan ong ïa phi, ha kane ka por wat leit kwah ban da pynshai sha ki briew. Nai da batai ïa U Blei lane nai da pynshai sha ki briew. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u sngewthuh lut ïa ngi. La ngi sarong ne ngim sarong, U Blei u sngewthuh lut ïa ngi. La ngi bitar ne la ngi jemnud, U Blei u sngewthuh lut ïa ngi. U tip lut ïa ngi. La ngi ïaid ïa kane ka jingim, ngi leh beiñ ïa kiwei ne ngi leh bha ïa ki briew, U Blei u tip lut ïa ngi. Bad u tip lut ïa ka dohnud, ïa ka jingmut jingpyrkhat, u tip lut ïa ka jingim ka jong ngi bad u sngewthuh ïa ngi. Ong u David, u tip ïa ngi ba ngi long tang ka khyndew. Na kata ka daw nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por, haba phi shakri ïa une U Blei uba sngewthuh lut, uba tip lut. Nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl ha kane ka por. Wat na ka Testament kaba thymmai, khamtam ngan ong ïa phi. Kane nga pule ïa phi na ka Salm, na ka Testament kaba rim. Katno ba u David u pyni ba une U Blei uba ngi shakri u dei U Blei uba sngewthuh lut ïa ngi. Ai ha kane ka por ba ngan ong ïa phi, nga uba kren ha kane ka por nga tip ba U Blei u tip lut, u sngewthuh lut, tip ïa ka jingmut jong nga ba nga kren, u sngewthuh lut ïa nga ha kano ka situation nga don, ha kaba kum kano ka jaka nga don, nga ïeng kumno, kaei ka jingkwah jong nga, kaei ka jingthmu jong nga, nga kwah aïu haba nga shakri ïa U Blei. Nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u sngewthuh lut ïa nga. Bad wat lada nga don ha ka jaka kaba nga sngewsih, U Blei u sngewthuh lut ïa nga. Haba nga don ha ka jaka kaba nga sah marwei, U Blei u sngewthuh ïa nga. Bad kane ka pynlong ïa nga ba ngan ym khih jingmut haba nga shakri ïa U Trai. Nga lah ngan ïeng ha ka jaka kaba marwei, nga lah ngan ïaid ha kane ka jingim ba ngan shakri ïa U Trai. Ngan ym khih jingmut ha ki jingeh ki eriong, namar nga tip ba une U Blei u sngewthuh lut ïa nga. Dei na kata ka daw lada phi shakri ïa une U Blei uba sngewthuh lut ïa ka jingim ka jong phi, balei phi sheptieng, balei phi tieng, balei phi artatien, balei phim ïaid shakhmat? Nga kwah ngan pyni ïa phi ha kane ka por da kane ka heading kaba nga kren. Ngan kren ïa kane ka jinghikai khyndiat ha kane ka por, kata ka dei, ngi shakri ïa U Blei uba sngewthuh lut ïa ngi. Phi, ngan ong ïa phi kane ka ktien, i lok jong nga im sngewthuh lut ïa nga. Nga ngam sngewthuh lut ïa i lok jong nga. Ki khun jong nga kim sngewthuh lut ïa nga. Nga ngam sngewthuh lut ïa ki khun jong nga. Ki briew kiba don hapoh jong ka jingshakri jong nga, ïa kiba nga shim ïa ka jinghikai, ïa ka jingïalam, ngam sngewthuh lut ïa ki. Wat la nga pyrshang ïa ka ban sngewthuh lut, hynrei kynmaw ngam sngewthuh lut. Bad ki briew kiba shakri ruh kim sngewthuh lut ïa nga. Kumno nga don ka dohnud na ka bynta jong ki, kim sngewthuh lut. Teng teng ngim biang, teng teng ngi i kum ma ngi ïaid bakla na kata ka lynti. Bad nga kwah ngan ïathuh ïa phi, teng teng ka pynmong, hynrei mynta ka sngi kan ïarap ïa phi ba phin tip ba lada ba ki briew hi ki long tang ka khyndew briew hi, u lah ban ong nga sngewthuh lut, hynrei ym don ba da sngewthuh lut ïa ngi. Dei tang une U Blei uba sngewthuh lut ïa ngi. Na kata ka daw nga kwah phin skhem, nga kwah phin jahthait, nga kwah phin long tngen, nga kwah phin long jai jai haba phi shakri ïa une U Blei, ba U Blei u sngewthuh lut ïa phi. Phi, nga kwah ngan pyni ïa phi ba une U Blei u sngewthuh ïa ngi. Nga ainguh ïa U Blei na ka bynta kane ka lynnong, na ka bynta kane ka dkhot kaba nga pule na ka Baibl, kata ka dei na ka shithi sha ki Hebru. Te ngin ïa pule kane ka shithi sha ki Hebru. Ngan pule ïa phi na ka lynnong kaba 4. Ka dei kawei na ki dkhot kiba nga lah ngan ong ha ka jingpule Baibl jong nga, ka dei kawei na kiba nga sngewnguh palat ïa U Blei uba u ai ha ngi ïa U Jisu Khrist. Phi, u ai ha ngi ïa U Jisu Khrist. Ngan da pynshai ïa kane. Ba haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, ym dei tang ba u ïap ban pyllait ïa ngi na ka dujok, na ka pop. Ainguh ïa U Blei na ka bynta kata, kata ka dei kaba khraw palat. Ba un pynim ïa ngi na ka pop jong ngi, ba ngin ïoh leit sha bneng, ba ngin ïoh shong bad u junom. Kata ka dei kaba khraw tam na kiei kiei baroh kaba u briew u lah ban ïoh bad kaei kaba U Blei u leh. Hynrei kaei kaba nga sngewtynnat palat ïa kane, ba haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, la khot ïa u da kane ka ktien. To ngan pule ïa phi na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4, ngan pule na ka dkhot ba 14 haduh ka dkhot kaba 16. Ngan shu pule shuwa bad ngan sa pynshai. Namar kane ka dkhot ka dei kaba nga la pynshai ïa phi, lada phi kynmaw ha kiwei na ki jingkren jong nga mynshuwa ruh nga la kren, namar nga sngewtynnat palat ïa kane. Kaba nga ai kyrteng ïa kane, ngi shakri ïa U Blei uba sngewthuh lut ïa ka jingim jong ngi. Phi pule nangne na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 4, na ka dkhot kaba 14, ka ong kine ki ktien. Namar kata haba ngi don u rangbah lyngdoh uba khraw, uba la leit lyngba ïa ki bneng, U Jisu Khun U Blei, to ngin ïa bat skhem ïa la ka jingphla. Namar ngim don u rangbah lyngdoh u bym lah ban sngewlem bad ki jingtlot jong ngi, hynrei ïa uba la pynshoi ha kiei kiei baroh syriem ïa ngi, hynrei khlem pop. Namar kata te to ngin ïa wan lajan da ka jingshlur ha ka khet ka jingaiei, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingisynei bad ba ngin ïoh shem ka jingaiei kaban ïarap ïa ngi ha ka por kaba donkam. Ai kane ka dkhot kaba nga pule ïa phi lai tylli ha kane ka por. Kan dei ka dkhot lane kan dei ka ktien ka jong U Blei kaban change lut ïa ka jingsngewthuh jong phi baroh, kaban transform lane pynkylla dur lut ïa ka rukom ïaid jong phi bad U Blei. Namar teng teng ngi shakri ïa U Blei bad ngi ïohi ïa u ha ka rukom kaba kumba ki briew ki ïohi, ha ka rukom kumba U Blei u dei uba ai beit da kaba eh, U Blei u dei uba beh beit ïa u Adam na ka kper Eden, uba thang ïa ka Sodom, nangta uba pynjot ïa ka pyrthei da ka um, nangta ngi ïohi beit kumta ïa U Blei. Phim tip ba U Blei u kwah ïa kaban pyni lut ïa ka jinglong ka jong u dei ha U Jisu Khrist. Bad ynda haba U Jisu u wan sha kane ka pyrthei, u wan ban pynpaw ïa ka jinglong tynrai ka jong U Blei. Bad ha U Jisu Khrist phin ïohi ba U Blei u sngewthuh lut ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Phi da phi pule ïa kane, ngan da kren shai ïa kane khyndiat, wat leit batai namar ngan pynshai ïa phi. Haba ka Baibl ka khot ïa U Jisu u rangbah lyngdoh, ngan da pynshai ïa kane ka jinglong rangbah lyngdoh. Phi, u wanrah ha ka rukom jong ka Testament kaba rim ba u rangbah lyngdoh uba U Blei u la jied bad u la thung ïa u hapoh ka jaitbynriew Israel. U rangbah lyngdoh u dei uba ïeng na ka bynta ka jaitbynriew Israel, uba ïasaid na ka bynta ka jaitbynriew Israel, uba ïeng ha khmat jong U Blei ban kñia pynïasuk ha khmat jong U Blei na ka bynta ki khun Israel. U rangbah lyngdoh u dei uba ïeng beit na ka bynta kiwei bad uba ïasaid na ka bynta ki Israel. Sha ngan ong ïa phi, kane ka dei ka ktien kaba kham jrong ha ka jingshisha. Phi i balei ba u Aaron u hap ban ïaid ha ki jaka kiba eh, thaw khun masi ksiar, poi ha ka jaka kaba ka kyrdan jinglong jingim jong u i kumba ka poi sha ka kyrdan kaba poh tam, kat haduh ba ka pynlong ïa u Moses ba un bitar bret ïa kito ki 10 hukum. Bad nangta de u pynjot ïa kito ki khun Israel, pyndih da kito ka um kaba u la pynlwet ïa uto u khun masi ksiar, bad ka wan ka jingbitar jong U Blei, ngan ïathuh ïa phi hangto. Bad phi lah ban mutdur ba u Aaron u dei u rangbah lyngdoh ha kito ka por. Uba la khmih lynti ba une u rangbah lyngdoh u dei ban ïeng na ka bynta ki paidbah Israel. Da sngap bha ïa kata namar phin sa ïoh ei ei na kane kaba ngan sa kren. Phi i, ynda phi peit ïa u Aaron, mynba ba U Blei u la jied ïa u ban long u rangbah lyngdoh uban ïeng na ka bynta ki khun Israel. Phi ïohi ba u Aaron u poi pynban ha ka jaka kaba eh, ha kaba u pynbakla, lehse u bakla lang bad ki khun Israel. Hiar sha ka kyrdan kaba u poi, ka jaka kaba u hap ban hiar, ka jaka kaba eh. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, poi sha ka jaka kaba sniew ruh. Baibl ka ong ki la shad lyngkhuid bad nangta de ki la man ïa blei thaw, nangta ki la leh kulmar bad u Aaron u pynlong ïa kata hapdeng jong ki. Bad phi pule nangne haduh ba ka poi ka por ba u Moses u bitar ïa u Aaron bad ka wan ka jingbitar. Hynrei U Blei u khlem pynïap ïa u Aaron ha kane ka sngi. Da phi pule bha ïa kane, nga kwah ngan ong ïa phi, phin sngewthuh, khlem pynïap ïa u Aaron. Ha ka jingshisha u la dei ban beh ïa u na kane ka kam rangbah lyngdoh. Namar u pynthaw khun masi ksiar. Tang 40 sngi u la poi sha ka jingman ïa blei thaw. Kat une u rangbah lyngdoh, na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, ynda haba une u rangbah lyngdoh u Aaron u poi sha kaba kum kane ka jaka, U Blei u pynthymmai biang ïa ka jingkular ka jong u lane u pynthymmai biang ïa kato ka hukum, bad u khot biang ïa u Moses sha u lum Sinai, u ai biang da kiwei. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, u dang ïai thung ïa u Aaron ba un long u rangbah lyngdoh. Phi tip balei? Namar U Blei haba u jied ïa u Aaron kum u rangbah lyngdoh, u rangbah lyngdoh u dei uba dei ban sngewthuh lut ïa ka jingeh jong ki briew kiba u ïeng. Dei hangta ba ngi feel mynta ba ngi thung ïa ki briew ba kin long ki nongïalam, kiba long kum ki rangbah lyngdoh kiba ïeng na ka bynta jong ngi. Sha ngan ong ïa phi, u rangbah lyngdoh u dei ban poi sha ka jaka ha kaba kiwei ki ïakynduh jingeh. Lada phim pat ju poi ïa lade ka jaka kaba eh, kumno phin sngewthuh ïa kiwei? Teng teng phi condemn ïa ki briew ynda ba ki poi ïa ka jingïaid lynti kaba bakla. Teng teng phi kyntait noh ïa ki, phi ñiewbeiñ ïa ki. Ka daw ka dei ba kito ki nongïalam, ki rangbah lyngdoh, ki khlem sngewthuh ïa lade haba ki poi ïa ka jaka kaba ki bakla ïa lade. Phi dei na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, u rangbah lyngdoh u hap ban ïaid lut ha ki area baroh jong ka jingim, khnang ba un sngewthuh ïa ka jingeh jong kito kiba bud ïa u. Kumno un ïasaid na ka bynta kiwei lada ïa lade u khlem pat shem? Kumno tharai phin sngew ïa ki briew kiba don hapdeng ka jingpang lada phim pat ïakynduh jingpang, phim pat ïakynduh jingjynjar ha ka jingim jong phi? Ynda haba phi la ïakynduh ïa ki jingpang ha ka jingim, ynda phi la ïakynduh ïa ki jingduk ha ka jingim, ynda phi la ïakynduh ïa ki jingbakla ha ka jingim, ynda phi la ïakynduh ïa la ki jong ki jingtlot ha ka jingim, hangta ynda haba U Blei u la ai phi ka jingai ei, phi lah ban jop ïa kata, bad ynda u la kyntiew ïa phi sha ki jinglong nongïalam, phin sa sngewthuh ïa ki briew kiba ïakynduh ïa ki jingtlot ha ka jingim, phin sa sngewthuh ïa ki briew kiba ïakynduh ïa ki jingsngewsih ha ka jingim, phin sa sngewthuh ïa ki briew kiba ïakynduh ïa ki jingduk, ïa ki jingshah kyntait, ïa ki jingshah marwei. Bad dei na kata ka daw haba ka Baibl ka kren ïa kine ki ktien, ka ong u rangbah lyngdoh ïa U Jisu Khrist, ka da buh ïa kine ki ktien, ka ong kumne, ngi don u rangbah lyngdoh uba khraw. Ka khlem buh u rangbah lyngdoh uba long tang u briew, hynrei U Jisu u dei u Khun jong U Blei uba wan shim ïa kane ka kam rangbah lyngdoh, ha kaba U Blei, U Jisu hangne u pynpaw ïa kata ka jinglong rangbah lyngdoh kaba shisha. Namar ba ngam don por ngan pule noh ïa kane, ka ong u Khun jong U Blei u ong, to ngin ïa bat skhem ïa ka jingphla. U da ong kumne, namar ngi don u rangbah lyngdoh uba lah ban ïasngewlem ïa ki jingtlot jong ngi. Nga kwah phin ïoh bha ïa kata ka ktien. Phi, nga kren shaphang U Blei uba sngewthuh ïa ka jingim jong ngi. Ha kane ka dkhot ka ong, ha ka dkhot ba 15 ngan pule da kumwei, ka ong kumne, ngi don u rangbah lyngdoh uba lah ban sngewlem ïa ki jingtlot jong ngi. Lada phi ïoh ïa kane ka dkhot kan pynshlur ïa phi, phin ïaid bad U Blei. Wat leit klet, ngi don la ki jinglong kiba U Blei u tip ïa phi, haba rieh, haba dum, haba paw, haba shai, haba dum, U Blei u ïohi lut. U ïohi ïa ka dohnud jong phi ba phi kwah ban shakri ïa U Blei. Hynrei phi don ki jingtlot ha ki jingim. Bad lada phi pule ïa kane ka dkhot kaba 15 ka ong, ngi don u rangbah lyngdoh, ka mut ngi don ïa U Jisu uba sngewthuh bad uba lah ban sngewlem. Uba sngewthuh, uba lah ban sngewlem, ka mut uba sngewsynei ïa kita ki jingtlot jong ngi. Hynrei ïa uba la pynshoi ïa kiei kiei baroh, syriem kum ïa ngi, hynrei um don pop. Kata ka dei ka jingïapher. U Jisu um don pop, tang ba u ïaid kijuh ki jingeh. U shong naduh dang khynnah, kha ïa u ka jingod, u ïaid ïa ka jingduk, u poi ïa ka ïing ka jong u Joseph, u hap ban kohnguh ban trei ki kam ki jam, u ïakynduh ïa ki jingshah kren beiñ lehse naduh dang khynnah. Bad ngan ïathuh ïa phi, u shong haduh 30 snem hapoh ka ïing, ba un hap ïaid ïa ka jingeh, bad ynda u mih sha ka jingshakri, u ïaid ïa ka jingshah ñiewbeiñ, la beh thong ïa u naduh ba sdang haduh kaba kut, bad la pynrem ïa u, la wad lad ban pynïap ïa u. Bad ngan ïathuh ïa phi, u la ïaid ïa ka jingduk, u la ïaid ïa ka jingthngan, u la ïaid ïa ka jingthait, u la ïaid ïa ka jingsheptieng, u la ïaid ïa ka jingïakynduh, u khlem bakla, namar u dei u Khun jong U Blei. U wan shane pyrthei ban pyni ba u dei shisha u Khun jong U Blei, u khlem bakla ka ktien, u khlem bakla ka jingleh, u khlem bakla ka jinglong, wat la la pynshoi ïa u, u khlem bakla, hangno hangno, u jop ïa u Soitan, u jop lut. Hynrei u la ïaid, la pynshoi ïa u, la test ïa u, la tempt ïa u. U dei uba la ïaid ïa ka jingshah pynshoi. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba ngan kren ïa kane na bynta jong phi. Ngi don ïa u rangbah lyngdoh u bym long kum ki briew, hynrei ngi don ïa u rangbah lyngdoh uba khraw, uba la leit lyngba ïa ki bneng, ong ka Baibl, kaba mut u la ïap, u la plie ka lynti na ka bynta jong nga bad jong phi ba ngi lah ban leit ha khmat jong U Blei. Haba ngi duwai, ba namar ba ngi don ïa U Blei uba sngewthuh, U Jisu u wan, u sngewthuh, na kata ka daw u prat lynti na ka bynta jong ngi, ba u ïeng ma u, u la pynjaw ïa ka snam, u la thaw ka lynti ba ngin leit ha khmat jong U Blei. U sa ong ïa kine ki ktien, ngi don u rangbah lyngdoh uba sngewlem ïa ki jingtlot jong ngi, bad ïa uba la pynshoi ïa kiei kiei baroh, syriem kum ïa ngi, hynrei uba khlem pop. Namar kata ka daw u ong kumno, u ong, to ngin ïa wan hajan da ka jingshlur, ka khet, ka jingaiei, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingisynei, ba ngin ïoh shem ïa ka jingaiei kaban ïarap ïa ngi ha ka por kaba donkam. Kata ka dei ka ktien kaba khraw palat. Teng teng ngi don da ka jingpynrem da ba ngi bakla. Teng teng ngim lah shuh ban ïaid shakhmat ban shakri U Blei haba ka jingpynrem ka wan haba ngi bakla. Phim tip, artylli ngan ong ki ktien, ka jingpynrem ka wan na u bymman, ka jingpynkynduh ka wan na u Mynsiem Bakhuid. Lada phi don jingpynrem sah, jingpynrem sah, ka dei ba phi don ha ka lynti ka jong uba bymman. Soitan u wan ban pynrem. Kynmaw, Mynsiem Bakhuid u wan ïa ka ban pynkynduh ïa nga bad ïa phi. Ban leh ïa u pynkynduh ba ngin phai sha une U Blei uba sngewthuh ïa ngi, uba sngewlem ïa ki jingtlot jong ngi. Lada phi bakla katno katno, phi kum bakla ka jingim, lehse phi la kum leh ka pop ka bym long shuh. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, katba U Blei u dang ai phi kane ka lad ba phin ïohsngew ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi, ba lada phi ïeng, phi phai sha U Blei, phi ïaid shakhmat, nga kwah ba phin tip ba U Blei u dang map, ba u dang don ka plan ba un pynlah ïa phi phin jop ïa kane ka jingeh. Dei, u sa ong hangne, namar kata to ngin ïa wan hajan da ka jingshlur sha ka khet ka jingaiei, ba ngin ïoh pdiang ïa ka jingisynei, bad ïa ka jingaiei, ba ngin ïoh shem ïa ka jingaiei, kaban ïarap ïa ngi ha ka por kaba donkam. Kane ka jingaiei ka dei kaba ïarap. U Blei u dei uba isynei, u ai ka jingisynei, u ai ngi ka jingaiei kaban ïarap ïa ngi ba ngi lah ban jop ïa kito ki jingeh, ïa kito ki jingtlot, kito ki pop kaba ïaleh ïa phi. Ka addiction, ka jingbakla baroh, U Blei u lah ïa kaban pynlah ïa phi. Namar ngi don ïa U Blei uba sngewthuh. Teng teng phi, nga shait sngewsynei ïa ki briew kiba haba ki don hapdeng ka jingeh, haba ki don hapdeng ka jingïaleh, haba ki don hapdeng ka jingmlien basniew, haba ki don hapdeng ki jaka kiba eh, haba kim lah satia ïa kaban lait, don shibun ki briew kiba kyntait noh ïa ki, don shibun ki briew kiba bret noh ïa ki. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, une U Blei u sngewthuh ïa phi. Ba lada phi wan sha une U Blei, lada phi phai sha une U Blei, lada phi phai da ka dohnud baroh bad phi kyrpad ïa ka jingisynei ka jong u, une U Blei um dei uba kyntait noh, uba beh noh ïa ngi, uba jied tang ïa kiba biang, uba jied tang ïa kiba khlaiñ, em. Une U Blei u dei uba sngewthuh ïa ka jingtlot jong phi. U sngewlem, nga sngewtynnat ïa ka ktien ba ong u sngewlem. U dei uba sngewlem ïa ka jingtlot jong phi, u sngewthuh. Na kata ka daw nga ai kane ka jingkren, ka kyrteng jong nga ka dei ngi shakri ïa U Blei uba sngewthuh ïa ka jingim jong ngi. Na kata ka daw nga kwah mynta ka sngi, lada phi wan ha khmat jong U Blei, nga kwah ba phin wan da ka dohnud kaba shisha ha khmat jong U Trai. Wat leit wan ha khmat jong U Blei, hangne ka ong, namar kata to ngin ïa wan hajan da ka jingshlur. Balei ka ong shlur? Ba phin wan ryngkat bad ki jingbakla bad ki jingtlot jong phi, wan sha une U Blei. Don ki briew kiba ryngkat bad ka dohnud kaba sarong, ki wan sha U Blei kum kiba sngewrit. Don ki briew kiba ryngkat bad ka jingtlot bad ka jingbakla, phi wan ha khmat jong U Blei kum kiba biang. Don hapdeng jong phi, phi wan hapdeng jong ka jingduk ka jingkyrduh, hynrei phi wan ha khmat jong U Blei kum kiba riewspah. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, to ngin long kumba ngi long ha khmat jong U Blei. Balei ngim wan ha khmat jong U Blei kumba ngi long? Balei phi kwah ban pyni ïa lade ba phi biang haba phi khlem biang? Balei phin pyni ha khmat jong U Blei kumba phi long haba phi khlem long? Balei phin pyni kumba phi lah, kumba phi khlaiñ haba phi tlot? Phim tip ngi shakri U Blei uba sngewthuh ïa ka jinglong jong ngi. Lada phi wan ha khmat jong U Blei kumba phi long haba phi khlem long, ka long kum ka kynja jingarsap kaba U Blei um sngewtynnat ïa kata. U Blei um sngewtynnat ïa kaei kaei kaba ngi kup, kaba ngi phong, kaba ngi shu copy, kaba ngi shu duplicate. U Blei um sngewtynnat ïa kata. U Blei u sngewtynnat ïa ki briew kiba kumba ki long, kumta ki long ha khmat jong U Blei. U Blei u sngewtynnat ïa kata. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, U Jisu u tip lut, u sngewthuh lut ïa ka jingim jong phi. Mynsiem jong U Blei u ïit lut bad u ïohi lut ïa ka jinglong jong phi. Une U Blei uba ngi shakri u dei uba sngewthuh lut. Namar ba u sngewthuh lut, balei ngim wan ha khmat jong u da ka jingshlur? Ban ong, Trai, me la plie ka lynti ïa ngi da ka snam ka jong me. Na kata ka daw ngi wan ïeng ha khmat jong me. Ym dei da ka hok ka jong ngi, hynrei da ka hok jong me kaba me la ai. Bad hapoh ka jingaiei bad ka jingisynei ka jong me, Trai, ngi wan ban ïeng ha khmat jong ka khet ka jingaiei. Bad kumba ngi long, ngi wan ha khmat jong me. Phin ïohi U Blei u kham sngewtynnat ïa ki briew kiba long kumta ban ïa ki briew kiba i kumba ki leh ban leh ha khmat jong U Blei. Nai leh ban leh, nai phong da kawei pat. Nga kwah phin wan ha khmat jong U Blei kumba phi long. Ngan pyni ïa phi kane kawei ka jinglong ba U Blei u sngewthuh ïa ngi. Kane ka dei ka ktien kaba nga sngewtynnat palat haba nga pule Baibl bad nga kwah phin da sngap bha. Phi i, da phi pule na ka Gospel ka jong u Ïoannis ka lynnong kaba 11, ka dkhot kaba 35. Phi lap ba ngi tip ïa kane, ki briew baroh bun kiba pule Baibl, phi tip ba ka dei ka dkhot kaba lyngkot tam ha ka Baibl baroh kawei. Ka dei ka verse lane ka dkhot kaba lyngkot tam, bad kata ka dei kaba ong kumne, tang kumne ka ong, 11:35 jong u Ïoannis ka ong, U Jisu u la ïam. Phi pule ka English ka nang lyngkot lyngkot namar ka shu ong beit, Jesus wept. U Jisu u la ïam. Ka dei ka dkhot kaba lyngkot, hynrei ka dei ka dkhot pat kaba don ka jingmut kaba khraw palat hangne. Kaba nga kwah ba mynta ka sngi ngin ïa peit khyndiat ïa kane ka jingthoh hangne. Kaba nga kwah ngan kylli ïa phi hangne ka dei, balei U Jisu u ïam? Kat U Blei, kat U Khun jong U Blei, balei u ïam? Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, balei U Jisu u ïam hangne? Kane ka dei ka jingjia ba u leit ha ka ïing ka jong ka Mary, Martha, ba dei ki duh noh ïa u Lazarus. U leit ban pynmihpat ïa u Lazarus, hynrei ynda haba ka Mary ka wan, ka mane ïa u da ka jingjaw ummat. Bad hadien ba ki Jiw baroh ki ïohi ba U Jisu u, ha kane ka por u ud ha ka mynsiem, nangta de phi pule ha ka Baibl, ynda haba ki ïohi ba ka Mary ka ïam, nga sngewtynnat ba ka Baibl ka ong U Jisu u ïam. Da pyrkhat bha ïa kata ka ktien. Wat shu ong ba nga la tip ïa kane, hynrei nga kwah mynta ka sngi tang ngin ïa pyrkhat ïa kane ka jinglong ka jong U Jisu Khrist. Ba haba ka Mary ka wan, ba haba ma ka ka ïam, ynda ka ïeng hadien ba ka la mane ïa U Trai, ka ïohi ba U Jisu ruh u ïam. Phi, kata ka dei ka jinglong kaba ngi don haba ngi shakri ïa une U Blei. Balei u ïam? Ka jubab jong nga ka dei, u ïam namar ba u sngewthuh ïa ka jingjynjar bad ïa ka jingkhuslai, ïa ka jingduh, ïa ka jingkulmar jingmut, ïa kata ka jinglong desperate, ïa kata ka jingkthang jong ka Mary. Hangne phi lap ba U Jisu u dei u rangbah lyngdoh jong ngi, uba khraw, uba sngewlem ïa ka jingtlot jong ngi, uba ïam haba ngi ngi ïam, uba pait dohnud lang haba ngi ngi pait dohnud, uba ïohi ïa ka jingkthang kaba phi ïashem, uba tip ïa ka ïing jong phi, uba phi don ïa ka jingduh noh ïa kiba ïeit ba thoiñ, uba sngewthuh ïa kata ka jingkthang jong phi, ba phi ïakynduh ïa ka jingjynjar jong ka jingim. Dei na kata ka daw teng teng phi, ngi shakri U Blei ngi sngew kumba ngi ïakynduh tang ma ngi, bad ngi ïakynduh jingeh, bad ma ngi ïam tang marwei, bad nangta ngi shu ïaid ïa ka jingim kaba kthang, ngi ïakynduh sa ki jingpang, ki jingjynjar, namar ba ngi khlem sngewthuh ïa U Blei, ba une U Blei uba ngi shakri u dei uba wan ïeng lang bad ngi, u dei une U Blei uba sngewthuh, uba ïa ïam lang bad ngi haba ngi ïakynduh ïa ka jingeh, ïa ka jingim. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, kane ka dkhot wat la ka dei kaba lyngkot, hynrei ka dei kaba don jingmut, ba kane ka dkhot ka dei kaba pynpaw ba U Jisu u dei u rangbah lyngdoh uba shisha jong ngi, u bym shu ïeng na ka jaka kaba jngai ba u shu ong, khie leit lah biang, ngeit ïa nga, um ong kumta, hynrei u dei uba ïa ïam lem bad ngi. Kata ka dei ka jinglong ka jong U Trai. Bad dei na kata ka daw nga kwah ba phin sngew shlur mynta ka sngi, haba phi pule ïa kane ka ktien, haba phi sngap ïa kane ka jinghikai jong nga, haba nga hikai shaphang U Blei uba sngewthuh ïa ngi. Kynmaw, nga kren ha kane ka por, balei U Jisu u ïam? U ïam namar ba u sngewthuh ïa ka jingeh jong ka Mary. Ka jingïam phi, ka jingïam jong phi kam dei kaba lehnohei. Ki ummat jong phi kiba phi jaw ha khmat jong U Blei kim dei ki bym don dor. Shisien katba nga nang kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha kawei ka jaka, ai phi kane ka jingphla khyndiat. Katba nga nang kren ha kawei ka jaka ïa ka ktien ka jong U Blei, bad hadien ba nga la kren ïa kata ka jingïaseng, shibun ki briew ki don kumba 200 tam ei ei. Bad hadien nangta, ynda haba nga la khot ïa ki briew shakhmat ban duwai, bad hadien ba ki briew ki la ïa wan shakhmat ban duwai, shibun bah ki briew ki la dem khohsiew, don na pdeng jong ki kiba ïam bad ki jaiñ tap mo jong ki, mo ki jaiñ jong ki ki la jhieh nangta, ki mo phi, ngi shait ïohi kumta. Bad ha kata ka sngi, kumno re kumno nga ïohi ba ki don ki briew kiba dem khohsiew, dem pynlup ha madan, ki ïam namar ba U Blei u ktah ïa ki, bad ki ummat jong ki ki tuid hapoh katu ka dewbilat ha madan bad ki tuid. Bad ha kata ka por katba nga nang duwai, ki kjat jong nga ki kum ïoh ïa ki ummat jong kitu ki briew kiba wan shakhmat da ki phew ngut kiba ïam. Ka wan ka sur ha ka dohnud jong nga, ka wan ka sur ha ka shkor ka jong nga kaba ong, nga nga long U Trai u bym ju ïuh ïa ki ummat jong ki briew. Phi tip, kata ka ktien ka ktah palat ïa ka dohnud jong nga. Namar ki juti jong nga ki kum ïuh ïa ki ummat, namar ki la jaw ha katu ka hall, ha katu ka madan dewbilat kaba ki wan ki briew shakhmat ban ïam ha khmat jong U Trai. Hadien ba ki ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Blei, bad hadien ba nga la duwai ïa ki jingeh jong ki, ynda haba ki la leit phai nga ïohi ïa ki ummat bad nga kum ïuh, bad kata ka ktien ka sawa ha nga kaba ong, nga nga long U Blei u bym ju ïuh noh ïa ki ki ummat jong ki briew. Na kata ka daw nga kwah ngan ong ïa phi, nga sngewthuh ba U Blei um ñiewbeiñ ïa ki ummat jong ki briew. Dei na kata ka daw Jisu u ïam, haba u ïohi ki ummat jong ka Mary, u ruh u don ki ummat ban jaw. Kynmaw, ngi shakri ïa U Blei uba long kumta. Une U Blei uba ngi shakri u dei uba long kumta. Um dei U Blei uba ïeng na jngai, uba shu ïeh ïa phi ha ka jingjynjar, em. Nga kwah ba lada ki briew ki kyntait ïa phi, une U Blei um kyntait. Lada ki briew ki kren beiñ ïa phi, ki ñiew beiñ ïa phi, une U Blei um kren beiñ, um kyntait. Lada ki briew ki ïohi ka jingbakla, ka pop kaba phi leh, bad ki ñiew beiñ ïa phi, ki ñiew bym khuid ïa phi, une U Blei um ñiew bym khuid. Namar une U Blei u sngewthuh ïa ka jingim jong phi bad ngi. Nga kwah ngan ong ïa phi, wat leit phet na une U Blei. Ïeng bad une U Blei. Une U Blei dei uba sngewthuh lut ïa ka jingim jong nga bad jong phi. U tip ïa phi, phi shong marwei ha ka jaka kaba ym don ba ïohi ïa phi, phi ïam ha ka sangkhlieh jong phi mynmiet. Phi jaw mat ha ka kamra thiah, phi struggle, phi ïakynduh jingtieng, phi ïakynduh jingïaleh. U Blei u sngewthuh. Ki don ki ksuid kiba ïaleh ïa phi, hynrei kynmaw, U Blei u ïeng bad phi ban ai phi ka jingjop. Na kata ka daw nga kren ha kane ka por. Phi, nga kynmaw na ka Baibl, to ngan pule ïa phi khyndiat na ka Gospel ka jong u Lukas. Ngan shu wanrah ïa kane ba lada phi pule ïa kane ka Baibl phin lap ba U Blei phi u long kumta. Nga ïohi na kane ka jinglong, nga ïohi U Jisu khamtam. Te ngin ïa peit khyndiat ïa kane na ka Gospel ka jong u Lukas lynnong kaba 7. Phi pule na ka dkhot kaba 36 ter ter, phi lap, ngan ym da pule ba ïoh ka slem. Namar ngam don por shuh, hynrei kaei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi. Kane ka dei ka por ha kaba uwei na ki Pharisi u khot bam ja ïa U Jisu, bad U Jisu ruh u leit. Bad ynda u shong bam, ki la pynbiang ïa u, ki la shong ki briew don burom ha kane ka miej bam. Hynrei ka Baibl ka ong ka don kawei ka kynthei kaba pop, haba ka la tip ba u shong shaniah ban bam ha ïing jong uta u Pharisi, ka la wanrah ïa katu ka jingsleh kaba kordor, kaba kyrteng ka dabi alabaster. Bad haba ka wanrah, ka Baibl ka ong ka la ïeng hajan ki kjat jong u na shadien, ka da ïam, ka la sang ban sait ïa ki kjat jong u da ka jingjaw mat, ka la ñiad da u ñiuh khlieh jong ka, bad ka la doh ïa ki kjat jong u, ka la pynsleh ïa ki da kata ka jingsleh. Phi ïohi, ynda haba kane ka leh ïa kane ka bym ju leh, bad haba ka leh ïa kane kaei kaei kaba i kumba kaba leh bieit ha khmat jong kine ki riew don burom, phi ïohi hangne ba U Jisu u sngap. Bad ynda haba U Jisu u sngap, ka Baibl ka ong u Pharisi u la khot ïa u, uba la khot ïa u, u la ïohi, u la kren lade lane u kren ha ka mynsiem jong u, u ong, lada une u long nongthuhlypa un jin da la ithuh kaba kumno kane ka briew kaba ktah ïa u ba ka long kaba pop. Nga kwah ngan ïathuh ïa phi, U Jisu u ïathuh, u ong, ko Simon, nga don ei ei ban ong ha me. U ong, ong, u nonghikai u ong, ute u la ong, ko nonghikai, to ong. U Jisu u hikai, u ong, don arngut kiba kit ram ha uwei u nongai ram. Uwei u shah ram 500 tyngka bad uwei 50. Ngan ong ma nga, uwei u shah ram 5 lak bad uwei u shah ram 50,000. Bad kine baroh ar kim don lad ban siew, kim lah ban siew. Hynrei une uba ai ram u map ei ïa ka ram jong ki. U Jisu u kylli ïa u Simon Pharisi, u ong, uno me tharai uban kham ïeit tam ïa u? U Simon Pharisi u jubab da ka speed, u ong ïa kine ki ktien, uta uba la ïoh map kham bun, uta un kham ïeit. U Jisu u ong, me la jubab kaba dei. Namar kita kiba ïoh map kham bun kin ïeit kham bun. U khlem pdiang ïa ka jingshakri ka jong u Simon Pharisi, u pdiang ïa ka jingleh jong kane ka kynthei. Phin da pule hangne kane ka jingleh jong kane ka kynthei ka i kumba ka leh bieit. Hynrei phi ïohi U Jisu u pdiang ïa ka jingshakri jong ka. Namar kaei kaba ka leh, u ïohi ïa ka dohnud jong ka, u tip ïa ka jingshakri kaba ka don. Ka wan da ka dohnud, katba u Pharisi u ai bam ïa u tang namar ka burom briew. Nga kwah haduh mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, U Blei u pdiang ïa ka jingshakri kaba na ka dohnud, um pdiang ïa ka jingnang. Teng teng ngi rah ïa ki kti ne ngi pynhiar ïa ki kti, teng teng ngi shad ne ngi thap kti ne ngi leh kumno kumno. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw, ka jingrah kti, kita baroh ki dei kiba dei, ki dei kiba thoh na ka Baibl. Ka jingthap kti ne ka jingbym thap kti kam da don jingmut. Kaba nga kren ïa phi kane ka por ka dei kaba kum kano ka dohnud phi wan ha khmat jong U Blei. Kane ka briew kam tip ei ei, kane ka briew kam pat wad burom, kam wad ne, kam wan hangne ban ïoh ei ei na U Jisu. Hynrei ka wan hangne ban leh ei ei ïa U Trai. Balei? Namar ka leh ïa kane namar ka dohnud, ka da shakri da ka jingjaw ummat. Bad kane ka dei kaba nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u pdiang hun ïa ka jingleh jong ka. U sngewthuh ïa nga bad ïa phi. U tip ïa ka jingshakri. Nga ïohi teng teng phi, ngi duwai ha khmat jong U Blei da ka dohnud kaba khlem don ei ei. Ngi rwai ryngkat bad ka dohnud kaba tyrkhong, kaba bym don ei ei, kaba khlem don jingïeit ïa U Blei. Teng teng ngi ai sha ka kam ka jong U Blei khlem da don kata kaba U Blei u pynkhih ïa ngi. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, kane ka kynthei ka wanrah ïa ka jingsleh kaba rem dor palat. Bad phi pule hangne, u Pharisi um sngewthuh, ki briew kim sngewthuh ha ki briew ka i kumba ka ibieh, hynrei ha khmat jong U Blei ka dei kaba pdiang ngut. Namar U Jisu um peit ïa ka jingleh, um peit ïa ka order, hynrei U Blei u peit ïa ka dohnud, u peit ïa kata kaba ka leh da kaba mih na ka jingpynkhih, kaba na ka jingïeit, kaba ka don na ka dohnud, namar ka jingsngewnguh ba u la map ïa ka pop kaba kam lah shuh ban siew. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, da kano ka dohnud phi shakri ïa U Blei? Bad nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u kwah ïa ka dohnud kaba shisha, ka dohnud kaba kloi, kaban sngewthuh ïa kaban ïeit ïa U Trai. Bad U Blei u sngewthuh lada phi wan sha u tang shi kyntien haba phi duwai. U Blei u pdiang ïa phi haba phi wan da ka dohnud. Bad haba phi rwai da ka jingrwai kaba naduh ka mynsiem, U Blei u pdiang ïa ka jingrwai jong phi. U Blei u pdiang ïa ka jingkren jong phi. U Blei u pdiang ïa kaei kaei kaba phi leh haba phi wan da ka dohnud ha khmat jong U Trai. Namar U Blei u sngewthuh lut ïa ka jingim jong nga bad jong phi. Khatduh eh ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Lehse ngan ym da kren jrong ïa kane kaba nga kren shaphang U Blei uba sngewthuh ïa ngi. Phi, teng teng ki jingduwai jong ngi, phi, nga lap ba ki jingduwai jong ngi ki shu lehnoh ei kai namar ba ngi duwai, ngi batai ïa U Blei, ngi ïeng ha khmat jong U Blei. Nga sngewtynnat ba U Jisu u wanrah ïa kane ka pharshi hapdeng u Pharisi bad u nongkhrong. Phi ïohi ka Baibl ka ong, ynda haba U Jisu u kren ïa kine ki ktien u ong, u la kren ïa ka pharshi. Phi pule ka gospel ka jong u Lukas lynnong ba 18, naduh dkhot kaba 9 u ong, ar ngut ki briew ki leit kiew sha ka temple ban duwai. Uwei u Pharisi bad uwei u nongkhrong. Uta u Pharisi ba u la ïeng u la duwai ïa lade kumne u ong, A Blei, nga nguh ïa me ba ngam long kum kiwei ki briew kiba shim da ka bor, ki bymhok, kiba klim, lane kum uwei u nongkhrong ruh, kum une u nongkhrong ruh. Nga shah jingit arsien shi taïew, nga ai kaba shiphew na kiei kiei baroh katba nga don. Hynrei uta u nongkhrong u da ïeng na jngai, um nud wat ban khmied la ki khmat sha bneng, hynrei u la ïai thap ïa la ka shadem, u da ong, A U Blei, to isynei ïa nga uba pop. Nga ong ïa phi ba une u leit hiar sha ïing uba ksan ban ïa uwei pat, naba uei uei uban pynkhraw ïa lade un pynpoh, bad uta uba pynpoh ïa lade un pynkhraw. Phi ïohi U Jisu u ithuh ïa une u briew, u ithuh ïa u Pharisi, u sngewthuh ïa ka jingduwai jong u, bad u sngewthuh ïa ka jingduwai jong une u nongkhrong. Ka mut aïu kane? Kaba mut ba U Jisu haba u ithuh ïa kane ka pharshi, kane kam dei kaba jai shisha. Hynrei kane ka dei kaba U Jisu u kwah ban ithuh, ba um kwah satia ïa kaei kaei kaba tang na ka shyntur. Um kwah ïa kaei kaba phi leh da ka jingsarong. U Blei u kwah ïa kaei kaei phi leh ka dei kaba mih na ka dohnud kaba shisha, ka dohnud kaba beit, kaba sngewrit ha khmat jong U Blei. Ai kane ka jinghikai jong nga mynta ka sngi kan pyni ïa phi ba lada phi don ka jingshakri Blei, nga kwah phin shakri ïa u naduh ka dohnud. Bad haba phi shakri ïa une U Blei, nga kwah ngan ong ïa phi, U Blei u tip lut ïa ka jingim jong phi. Kynmaw ngan ong biang ïa kane ka ktien shuwa ïa kaba ngan pynkut. Haba u khot ïa u Petros, u tip u Petros u dei uei. Haba u khot ïa u Judas, u tip lut u Judas u dei uei. Haba u khot ïa u Thomas, u tip lut u Thomas u dei uei. Haba u khot ïa u Nathaniel, u ong, A u kynjah Israel uba khlem arsap. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, U Blei u tip lut ïa phi haba u khot ïa phi. Haba u pynim ïa phi na ka jaka kaba phi shong, u sngewthuh lut ïa phi. Haba u khot ïa phi na ka jaka kaba phi don, na ka kyrdan, na ka burom, u tip lut ïa phi. Haba U Blei u khot ïa phi na ka jaka kaba phi don, na ka position, kynmaw U Blei u tip ïa phi. Lada u khot ïa phi na ka jaka kaba phi duk phi jynjar, ïa kata ruh U Blei u tip ïa phi. Haba u khot ïa phi na ka jinglong kaba ym long, kaba phi la ïaid ïa kane ka pyrthei, phi don na ka jaka kaba ym long, hynrei U Blei u tip lut ba phi long. Dei na kata ka daw nga ïeng hangne, nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw phi shakri ïa U Blei uba sngewthuh lut ïa phi. Bad haba u sngewthuh lut, u don ka jingai ei, u don ka jingisynei kaban ïarap ïa phi, ban pynkylla ïa phi sha kata ka jinglong ka jong u. Lada phi wan sha une U Blei, nga kwah phin wan kumba phi long. Bad ai ba U Blei un pynkylla dur ïa phi, namar u sngewthuh lut ïa ka jinglong jong phi, bad u tip ba ngi long tang ka khyndew. Ai kata ka ktien kan kyrkhu ïa phi mynta ka sngi. Ngan pynkut noh ïa kane ka jingkren, bad nga kwah ngan duwai ïa phi ha kane ka por. To ngin ïa duwai lang bad nga ha kane ka por. Trai, nga duwai na ka bynta jong ki ha kane ka khyllipmat, ko Trai. Ïeng ko Pa na ka bynta jong kine ki briew kiba sngap ïa kane ka jinghikai. Don na pdeng jong ki ko Pa kiba don ha ka jaka trei kaba ki sah marwei, A Blei. Shabar na la ka ïing, shabar na ka jaka trei. Ko Pa, nga duwai, A Blei, nga tip ba me sngewthuh lut ïa ki. Don na pdeng jong ki ko Trai kiba don ha ka jaka kaba ma kaba tieng, ko Trai. A Blei, me sngewthuh lut ïa ka jingim jong ki. Men ïada ïa ki bad men long U Blei jong ki ko Pa. Don hapdeng jong ki ki don ha ka jaka kaba ki hiar tam ha ka jinglong mynsiem kein Trai, ki don ha ka jaka kaba ki la jan ban phai dien na me. Mynta ka sngi me tip lut bad A Blei ba ïeit, ai ba kin wan sha me, kin ym phai dien kein Trai. Don hapdeng jong ki kiba ïakhun kiba ïaksaid kein Trai ban ïaid ka jingim kaba jop hynrei ki khlem lah ko Pa. Trai A Blei nga tip me long u lyngdoh uba khraw uba sngewthuh ïa ka jingtlot jong ki. Trai me don ka jingai ei A Blei. Don hapdeng jong ki ki bitar, ki don ka jingsarong Trai, pynkylla dur ko Pa, ai ba kin wan sha me da ka dohnud baroh ba men ai ha ki kata ka jinglah ba kin ïaid da ka jingsngewrit kein Trai ha khmat jong me. Don hapdeng ko Pa Blei jong ki khamtam kiba don pat ka jingpang ka jingeh ko Trai. Nga duwai mynta ka sngi ko Pa kumba me sngewthuh ïa ka jinglong jong ki. Me tip ba ki long tang ki khyndew haba ki ïakynduh jingpang Trai. Nga duwai me la bah ïa ka jingpang, me la shah sympat, me sngewthuh ïa ka jingpang Trai. Nga ngeit A Blei men pynkhiah noh ïa ki haba ki don ha ka jingpang ko Trai. Don hapdeng jong ki ki ïakynduh ïa ka jingduk jingkyrduh, ka jingkhanglad, ka jingwit. Bad ki don ha ka jingeh, ha ka ïoh ka kot kein Trai. Nga tip me sngewthuh ïa ka jingïashem jong ki. Ko Pa don hapdeng jong ki kiba duh noh ïa ki kmie ki kpa, kiba duh noh ïa ki bahaïing hasem, kiba duh noh ïa u lok ïa ka lok, kiba duh noh ïa ki khun ki kti. A Blei jong nga me sngewthuh ïa ki ko Trai. A Blei me ïam ha ka por ba ka Mary ka ïam, namar me sngewthuh ïa ka jingeh jong ka. Bad nga da ngeit mynta ka sngi me ïeng ha ka ïing jong ki ko Pa, me sngewthuh lut. Bad A Blei nga sngewnguh ïa me, me long u rangbah lyngdoh uba sngewthuh lut ïa ka jingtlot jong ngi. Bad mynta ka sngi ngi wan ha khmat jong me da ka jingngeit bad da ka jingshlur kein Trai. Nga ngeit ngin ïoh pdiang ïa ka jingai ei bad ngin shem ïa ka jingisynei kein Trai, kaban ïarap ïa ngi ha ka por kaba donkam. Nga duwai A Blei men da kyrkhu ïa kine ki briew baroh mynta ka sngi kiba ïohi ko Trai ïa kine ki jinghikai ba me me long U Blei uba sngewthuh lut ïa ka jingim jong ki. Ai ko Pa ba ngin shakri ïa me kumta. Soitan um tip lut ïa ka jingim jong ngi. Ki briew kim tip lut kein Trai. Hynrei me me sngewthuh lut bad me tip lut ïa kaba ïeng jong ngi, kaba ïaid jong ngi, kaba shong jong ngi, ïa kaba thiah jong ngi. Bad men ïalam ïa ngi ha ka lynti kaba bymjukut. Trai ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ba na Nasareth ngi duwai. Amen bad amen. Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Blei un don ryngkat bad phi ha kane ka khyllipmat. Ai ba naduh mynta ka sngi phin ïoh ïaid shakhmat, shakri na U Blei, un ïarap ïa phi ha ki por baroh. Blei un kyrkhu ïa phi, share sha kiwei ruh kumba nga ju ong. Bad to phin long kiba la kyrkhu ki jong U Trai ha kane ka sngi. Amen.